Kublai bikin nong page baro bat kumjuru yaki subscriber te menta kindiat nginya pai ka kubor kablami napo kari North Korea bala ong ba ka kubor kalong ba kum si benta ban khanglat la ne ban pelait na jing sapriang cho uknyang jing pang covid khat kendai hakate kari North Korea u presiden jongka North Korea u Kim Jong Un min sni tho ding ka bedeka arpinyo tarik u benai November ula bathai ki breu jong u ban kin penyap no ya arngot ki breu ki blayo ya kate ka jing pang covid khat kendai kum si benta ban pelait la ne ban khanglat ya ka jing sapriang jong tu uknyang jing pang hakate kari North Korea bala ong ba kan ka jingle jong ne presiden jaka North Korea kala pin kindet sikat te ya ka partai baro ka wei bala ong ru ba ne presiden jaka North Korea ulale kumne ka de hadin ba kwa ba ka ri jong u kan dan ha pedang ka jingpang covid khat khandai namar ba ha kitu ki benai ki baladap ha ka ba saudang jaka partai ki breu kilayo ya ka jingpang covid khat khandai henry ha po ka ri North Korea pat dan u wei ru ba yo ya ka te ka jingpang covid khat khandai bat susur lai thu ba kateka jingle chung ne presiden kalang ba kwa ba kateka ri kan hiar hakayo kokot lane hakata ka economy ka bikyong haktin phareng hapo kari ke jong u bat kari North Korea ru kala dep khang khrdap no ya ka gate jong ka border hapdang kari North Korea bat China kum si benta banya dai ka jingpang covid khat khandai bat kum juru ka jingya trade deal lane ka jingya le business hakate ka border asha khang khrdap menta bala ong ru ba menta ka North Korea ka dan hapadang ka jing lockdown hadien ba ka ne ka jing pang covid khat khandai kala khi em biang hakaleng saudong jaka ne ka parthai baro ka wei bat la ong ru ba ya ki to ki arngot ki breu jongkari North Korea ki blayo ya ka jing pang covid khat khandai bat ki blo thmu ban cha penyap no hakate kari ya ka kertang ba ya ka dor jongki amsiam la pen i hapo ki media bat ya ki ne baro ki jingjia hapo kate kari North Korea lai tho lingba uwei uspai jongkari South Korea hapo ki media hapo kari South Korea te takane kubom takajan mit ngit sai siam biang pat sai sisien ha ka we ka video ka ban sawan